Kublai P Baro Shakatup Khuborjylla ka Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaga sni Shillong. Da ka jingruai sir lapalang bat hakaryam tenrai. Sedang ka Casey Lights ya ka jingya kop ha Thailand. Kenja jar-jar ka yo ha Brightwell Estate pan kinong di ha yo lajum kra. Liang ka knam da ka open tender da ka public notice. Ban kentu uba arden ban mi pat ba da ka jingsuk jai-jai. Bat mentang ini apai shiki Khubor ki pakambanya. Ka Jylla Meghalaya kadang beteng ban penpau ya ka nam bat ka sap ruai jongka ha ka rensan ba pher ha ka perthei hadin ba Samla kit kupar nong si jongka donbosco Media Network ulakhur lai tili ki takmak siar ar tili ki takamar nong bat scholarship na ka W Kopa ar arpun rio ha Las Vegas. Menta ka Casey Lights ka kenhun ruai jongki kena na Kiddies Corner School Shillong kalami khmat ya ka Jylla bat ya ka ri India ha ka third Thailand International Choral Festival ar arpun rio ka balong na do lai tarik hadu nyau tarik Nailar ar arpun rio ha Thailand Cultural Center Bangkok Thailand. Hapo ka jingalam bat ka jinghikai bat tibet bat ba shampang jong usa Brian Walang. Ka Casey Lights kanya shimbentalang bat ki kenhun ruai bat tebit tam na keleng ka perthei. Ya kani ka tamasa lapenlong da ka Thailand Choral Association rengkat bat ka Bandung Choral Society ka bawan ra lang ya arphuai teli ki kenhun ruai ki baya shimbenta hakate ka rensan yakop. Kani ka tamasa ka bane sansngi ka kenthop ya ki jingya kop ruai hakibun benta ki master classes ki workshop ki jingya ruai jingya snobha ka parade of delegates but ki jingya lang bakerpang ka balatip kum ka choir in the park ka balong ha Lumpini Park jong kanong ba Bangkok. Ki jingya kop kinlong ha Thailand Cultural Center ka badai ka way ni ki jaka penlong jingya lang but jingya kop ruai ba paunam tam ha Southeast Asia. Kum kanong mi khmat jong ka Jylla Meghalaya bat ka ri India. Ka Casey Lights kanya kun bat ki kenhun ruai badon nam na keleng ka perthei ki ba kenthop ya ka Dome Friends Choral Singers KN Choir Sarasas Extra Chorus Nusantara Voices One Voice Teen Choir bat shibuan pat ki we ki kenhun ruai ba pau nam na Asia. Kajing Shajit jong ka Casey Lights kalong kajing sarong amtang ya ka Kiddies Corner School Henry Ru ya ka Jylla Meghalaya barok away kabala slam ha ban sha itu kum ka Jylla ka barius pa ha kajing ruai choir. Ka Jylla kadang yai beteng ban yo ya kajing itu na ka perthei na mar ka sab bat kajing tibet jong ki nong ruai Samla ki bara shakmat ya ka kolshor jong ka bri nyau trap. Khubor penya jong ka skul ki lapan pau ba kani ka tamasa ka long ka kabu ka bakor dor tam ban kentiu ya ka jingya ka liang kolshor ban yo jing hikai na ki conductor bat kinong hikai ruai ki ba pau nam ha ka perthei bat ru ban pen i ya ka jing riu spa jong ka jing ruai choir jong ka ri India hakmat ka perthei. Ka Thailand International Choral Festival kala long menta ka way ni ki tamasa ruai ba paunam tam ha Asia ka ba ai kabu ya ki kenhun ruai banya kun ha ka kerdan jong ka perthei banya shimbenta ha ki jing hikai ba kerpang ban te jing ade paralok ha pedeng kiri ba pher bat banya le na ka benta ka nam Grand Prize Champion of Thai ICF arpun rio. Katba ka Casey Lights kadang ra ia ka lama lai rong jaga ri India ha Bangkok ka Jylla Meghalaya kadang penshisha sa shisin bakari ka way na ki Jylla ba klantam ha India ha ka kamruai. Ka jing shimbenta jong ka ni ka kunhun ka long ru ka jing ai mensie me ki khana bat ki Samla jong ka than shatei lam mingi bat banang treshitam pan poi shi ki kerdan ba khamshalor ha ka rensan jing le kai bat jing ya kop ruai jong ka prathei. That's
Kinong Shongde Jingde Harut Surok Shilenter Kalajum Kra Hakasan Tarik Nailar Kilami Ipadba Banyak Ki Hakmat Kerdop Office ka Shillong Municipal Board Rengkat bat ki plakat Bandawa naga sorkar bat ka Shillong Municipal Board ban ai jaka ya kinong di Rut Surok Hayo Shillong Lajum Kra Habayakran Shakilat Pathai Khubor Kinong di Jingde Harut Surok Kilaya Thu baka sorkar katmu ban kanria yaki Shakaway pat ka jaka Hajan Barik kabatip kum ka Brightwell Estate bat nakaliang jong kinong di kila penpau ba kim tre ban kanria Shakate ka jaka namar ba kimla ban di AA namar ka jaka kalong ka badum bat bun kiding inut ban shong bat kinong thidru kimwan Kumta kila dawa naga sorkar ban ayaki hakajaka kababiang bat kata kadai hayo Shillong Lajum Kra.แต่เขาเวรงี้ช่องตุ้มได้มีช่องพอพุดปัดมาช่องมีเลยกับกลุ่ยพักกองแต่ที่วันเป็ดแต่ที่วันยืดเอาเพลียแล้วก็จะมัดมีช่องฮานาล่ามีช่องตัวประชาเอฟเฟกต์บางเอ็มเปิ้ลเป็นมีช่องฮานาล่ากับตัวพุดปัดบางอย่างที่กิบกลุ่ยท่างี้มันป่วยเรื่องกระเทียมเขาดูบัดากับสกัดเขาว่าเป็นวันเป็ดเขาว่ามันอินสเปคชั่นเขาว่ามันเช็คya jikaช่องวันเป็ดกี่วันเช็คแล้วก็จะมาดีกันแต่มาเรื่องjikaบางอย่างตัววันเป็ดวันเช็ควันเช็ควันนั้นมันนี่ละวันsedang mentasnya hadu kan nyotarikวันNama kata kawan anak ustaz kemat singi stay lem kra man kasih hak isi lai sausin kong baik ba hak nyau tarik video berweng nang ne video berkerja nang ne hak suak kan nyau tarik ada pemeng lek kat kumkaan tip kan nyau kata ngintip dawan pan sebi ki pempat yang ner ki pan proof ka proof nyau kata ngintip sana I proof di comment la ai ke epic la ai adhar la ai ka dur la ai sign la tho application la tho sak ai ka proof te kata sarkar ke muan le ngi kan kumkaan ka proof kata Demanta gidang don dem ke basung bukan. Kidon. Kidon. Aduk khatnya ki wan lamat kum tak khatnya tarik yang aduk syuai khatnya tarik pinbit cuma syong ngin weng no ngin lek kat kum kaan. Tengi ro senjing ngi belah tu kong kabai skul khon kabai tadong sedong kan ngi belah hi lete. Ki lakti kata jin jar bak khot lang dam du belang tu dak ngin pendap hi dak sak khon dak plek skul khon. Man kasi jing dawa bun ba te jing belah badu nak tu ten lek snok kan. Badak sarkar ka kwa pan khoi ngin dan bar khot ai jaka babiang. Nyirong lang kemboro bibi tu si jaka nyirong lang kasibil kum si jaka dem dek matap satu seteng kalau baka sarkar kalau long lek siliang tengi nilai sedang nado menen ngi sedang ne memetas ngira plakar ngi pak ni plakar bagi dawa ba na bertagi ba syong lem kha ba syong pepat ba kasih obit pak biang lut peki suan la beki wan kendang la khanyo tereng te hasil halem kha idon du ispa tamut kibring yo sebi tan lai potam te gibun ni padyo Sakawar ki kedau ga jaka ka ba ngi tipre bat di kiman kli ba kiman ya thore ngi bagi labu chatai sabrwel te ki bun ngi hang te ki yo se ubi te kiman pedang ya kata ka jaka ba kabu ka sarkar hajing syakat ka jing kedau ka sarkar ka an ka kedau ba kinong syong di jing di hatu harut surok kadai benyo ba tu area Maringi la syong bun sne mang tu haput pat surok lem kra Kajing syade menai po area jo kalai mukha kan belai kili temben ngi sta sabrwel tangkata yang percaya sarkar lada kapersap ngi wan siwan sedang menen hadu khatnya teringin wan ne hadu sispa sau po watnor sispa sau po tam kata jaka sna sarkar kan hadang kiti kedet arpa atli nalai mukha Apatli batam berkhoi yang berat te kata ngin pediang re hajing sya kemapen kerja cakawe ki area kemasibil kemahapibi kedai benyo aktu king kejaka nyok lang lada ka sarkar benweng lut berkhoi kino di madan ai kejaka babiang bachi jaka ngin rong kumbayo diwe ken belai si berat satu steng ha podan hadang kiti de betang atli kedai kejaka kebengin rong ngi dawa be kata air tu kayo ka bakeluit bak bahe perung lang tu kan namar kendon jemut ite ben bu na shadow breakwell na dolai Hadian ka jubab jong Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo halor ka RTI balapan da ukun nyautrep National Awakening Movement knam ba Thomas Pasa President hakasan tarik Nailar Ulawan ya kendu ya UCEM ban kran halor ka ka jingkwa jong ka knam ka bayadei bat ki kerdop krong khajna ka KGDC hendrai na ka jingbun kam UCEM uba pasa umla ban ya kendu ya umar khamat Uba Thomas Pasa oleh thu hakilat pathai Khubor kat kum ka jubab jong UCEM ula pentip balakot da ka application kat ba ka knam ka kwa ba ka KGDC kan penbena da ka open tender hakikot Khubor Khuborjylla lem ki weipat ki office sarkar Council da jing thu ban ya kendu ya ICM dari
dang mentan sipang la ni no tang meeting but long look yang ni ba lesing in la ba kendo akam sinu kong da situ tuzi pangi si kendo bagamat kadai hanor ki check ye kumba nakaliang ngajimi kumban kamau haka apno trip mulai June arja akundri ngi wan ai ka wei ka dorkas sia kami jong siang but kani ka dorkas ka la nila attach rang ya ki khat wei pili nila so sai kedar ka la poi ba kami jong siang nila tho sai kedar ba kacing kwa ka jong i kolong ba ya kini ki check ge ki ba ka ki CDC lamba ka trade kai wai dei ban pelat lamba ki kot Khubor but ban khot dekat tenda ki ba sai ba ki kente kam don jik arta tin ji ta te ngiyo ina ba nakalyang jong CM menen kesni ilaong ba let's say kila khot ika application here ngi ko ban stress padahal majing aperte application tender pi ban khot application but ban khot tender ka pher bak la bak habang imani ka ri ka ba jong ri India ba ya leba ki ai ka tendering process ni ka notice inviting tender ya ka bangi khot ni klem keren ni ka notice inviting application but ya kata application bagi khot ni te bi ya ka bangi persyah itu yang dia berkhot ka tender bai but nak kaliang i CM ila ong wa ya kini ki khat wei ti ki lai wai hadin ba la bu ya kata notice apa kan tersebut but nak kaliang ngajong ni kai ka stress ka jong ni balong ba kin kho ai ko Khubor khot i applicant ban wan ka tender ha ka tender system dan artli ki tender ki bid technical bid financial bid but unu no tender ba ni hok ban yo balong solonsa ban chuang ba kin bu tang itai application man khot application ha po ka notice board jong ka KJC nak kaliang ngajong ni ngimla ban piang bat ka wei ru ka bentah halor jong ki number of check gate ki nak kaliang ngajong ni lomba ki RCI ni alam ba ki check gate year wise ke bakki ti disi kalai segi kidan kumne ajar arfuai arfuar kidan pratali kini jong materi ma nganum keren jong forest arfuar arfuai kidan pratali ajar apsa usan kidan kendai tali arpusa usan kidan lai tali arpusan arpundri kidan spau tali but arpundri arpundiau kidai khadwai tali but ni iru nakaliang jong i CM bai ong ba ki don ki gate ki memensua ki belong illegal tengi kwa ban tusong thu ya kani ka legal aspect habu ong illegal mot ki ki gate ki ba shu penyak ki blismen claim yo wo botar claim yo ka jing bit nang no kani kini ki gate ki bangi keren mangi kini ki pra kendai lai shipong khat bai kini de ki gate bra yo ya wo order ki ba ke ti si kala ai ko pise mot kim de shu illegal tena kalian kejongi ni wa ban pencai ba le si kai ke bang ni lap lebak RTI kim de bang syukran mang Uba Arden Milla Basayo Mike President Voice of the People Party VPP hakasan tarik Nailar ula kentu igi pat ba ki ban shimbenta haka jingyat pat ba sya sekretariat bat kentu ban penken mau ya sorkar Meghalaya ban pentri kam yaki mat jingdawa baka seng VPP kalabu kham menshwa banong ki bajai jai bat amde ban penmi kinu ki jing ni ki huri hura haka hendriu tarik Nailar Uba Arden ula khot bat wer kinong yalam kinong kershan bat iki pat ba ban isno khtilang haka ni ka jingyat pat ba da ka bajai jai banumi kinu ki jing Ula ong ru kani ka jingyat pat ba ka thumutang ban pensngau ya kimat jingdawa baka VPP kalabu hakmat ka sorkar Jylla. Ula ong ru kani ka jingmi pat ba kanong ka bajai jai bat kanum mi kanu ka huri hura. Ula bathai gitu ki banwan shimpenta banong ki bajai jai banum dei ban penmi kanu ka jingkulmar. Voice of the People Party kalau khat ya ka jingyat pat ba ka bajai jai Sha main secretariat hak Henry Trick Nailar Ajak Alpendrio kani kalong sai sen pat ka jingpen kan mau ya baro ki be yo so ye ni ka Khubor ba ka jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye kani ka jingya pat ba ka jai jai ka banum don kanu ka jingpen bi ya kinu ki kenrum ki kenram leni kamdan kanu ki jingthmu ban penmi jingkrumar te nakata kataw sayisin ni ko ban
pen kan mau yaki pai ba baro ke bani shim banta hagani ke jingi ai pai ba. But what happening ke jing pitar? What happening ke jing dom? Ya ki jingle juga sarkar. Ringin pinjai jai ya ledi. Bani shim banta hagani ke jingi ai pai ba. Kenang ba kenum ailan yaki weipat kiri shim kabu bagini oban shim kabu ban pin snidur ya gani ke jing thumu ko babha ka jingi kom ka party. Nyai kubleiru yaki babon ki pelapan pau ya kamin sim bani shim banta ban ai ke jing kershan. Bani ko arban pen pau ni. Bagani kam di ka mat jong ka voice of the people party niki di mat ki baban khia ya gari ba ya jai bedriu. Kani kam dei namta ka jiman toy jong ka voice of the people party hindi ka dei namta ka jai bedriu nagam ta ki khon samla ki bawat kam wat jam nagam ta ki briu ki petrai ki pesa ki kam la jong ya ki jinglong try ka jingi ka khando ka syam bat kum ta ter te sayisin lingba kani ka khubor ni ko aban kentujur ya baro ki bon bani shimata bada ka juga por ni maham tung eru ya kinu ki papersang ban thau jingkulmar banwanra ya gadur kadar ka bam itna hagani ka jinyai pai ba ka jai ka ba ka party ka pendek ban ladang ilap iki bakum kita nagaleng ka party nin hapan shimi ka sinjam ka ba nagamda kita ki badani ka jingtmu ban pinmi ya kanu ka kanrum ka karamba ka jingtumar hagani ka jingya pai ba ka jingi te saisen ngai kublei pi baro ban ngeni kendo hagan rutrik haga jingya pai ba ban pau ya kata ka jingi bamhun ka jingi iki babon ba ki mat ki bangila pau hai ki por ki bakhaman shwa shaka sokar Deputy Commissioner Ribhoi District Dr. Abhishek Saini hakasan tarik Nailar ulapan bena balapan mi ya draft electoral roll jong kisan teli ki Legislative Assembly constituency na kabenta ki padba ban pej benya lagi kerteng jong ki lakan thup ne am haki ya kani ka draft electoral roll lapan mi hadin balapan long ya ka jing penrung kerteng bakerpang special intensive revision SIR ha unaitung bat Nailar mentau snam Lasam yakini ki draft electoral roll shekindong yalam ki seng san hima ha ka jingelang kabra long ha office udisi nongpo. Lakan tu yaki pa ba nong tap vote ban pej benya ya laki kerteng bat lada don kanu ka jing penbet de ban pentip ha kapor kababiang shwa ban shan jana yaki. So today we called the representatives from all the political parties and to hand them over the draft electoral roll that has been prepared after the first phase of the SIR exercise. And all the political party representatives were here, also in the presence of the EROs and AEROs of all the 5 constituencies falling under the Ribhoi district, that is Mohati, Nongpo, Jirang, Umsning and Umroi. And we have handed them over the electoral rolls. Menteri ka Community and Rural Development ba Sostinus Sotun ula ong ba kajing pentrekam ya ka skim thamai ban penroy ya kinong kendong batip kum ka VBG Ramg Act ka ba thamai kala sedang nadu ka shitarik naitung bat menta ki kam kilayat kat kum ki kendon jong kani ka ai ha kajing kran bat kilat pathai Khubor ula ong ba ka sorkar ka kermen ba kani ka skim kan wanra jing mentoy kamtam ya kinong tre job card ha ki than nong kendong Halor kajing ud bakadon kajing tut haba yadei bat kajing pensisha da kaba shondur namar kajing duna ka network menteri ulak Khubor ba kani kajing kadang don hakikat tu kat ni kisnong nong kendong mentahin nadu sitriku Julai nadu sitriku Julai masa man mikla sedang iknika bibi ram kebadika kebat mai te mentahi kela sedang hipan borok ikla ya daga ni hika ai jadi kan ba kat kumba kalong kalong kan noga jimuntoy nang taki kamtam ki nong kendong ki job card holders ki ba yo ki jimuntoy exactly kan number gamla ban menta ba menta pinang kelinga gamla ban dan menta exactly kata terasa ai pika ting mentip menteng la yo ka antara yo ki report baru te sai di
kata itu kalau ba ang so banong ba kidon ru ki Shillong ba kendu kita gizing normal ba kam tam anong kundong hi bunsin ka network dengan isu ke ba khmat ke ba bun ki jaka ke ba kambiang ka network tapi nak liang ka department ngilai work out kumno pangin persangkat bala ba kumno pangila ban streamline ha kata kelenti ba ngila ban penbiang na ka menta ki job card holders baro nomor ba ka thong jong sarkari kalau nam ta ke jing mento jeng ki dengan persangkat bala hi bisa nang ban wara susu daginono kala kelenti nang ba ngila ban pensuk ia kata ke report dengan pala bantip nomor ba sen menekong wali asno napi te halor kene tengah haban na wat benia kenang ba ngap su mat teng teng lada ba ngimpat nagle ngimpat long ngimpat yo ek report ke komplain ke babuan tengah bantip tengin yo ke report ke babiang yo batai ke babiang kana adu nang layo ke report di babun TV ketika centrally sponsored scheme je mengirmi hub up ya ke central government ke ba apply tinggi nilai dan ki meeting lo aki review meeting lo nilai keren ba an besuk nam tak ba ni don tamba ke central funding ke dengan state ke kum ke kam ke bampi ke latre normal ba tam sino gendong kam de besuk nam taki kelak melong di vendors, kelak melong di wages, iba up ika hok kejungki, nilai pesan ke pelawan brand Bosco, kenang ba ke central funding dan state, kenang makin di job card holders, nang taki vendors baru kinyo ya ke ke pamaki ke lada ban pelut, ke baki ke lada ban tray, kinyo buat dia. Bad na kitu ki Khubor ngilapoi siya kabakot tar hadu bangin daya siyambiang kublay sibon.